Kesorkar jela lingba katanat education haka arpo nyaw tarik nailar arja arpusan kala penong ya ka jialang bat ki nohikai SSA ban pen I ya ka representation haka baya day bat ki kattu kat ne ki mat jing dawa ka baka association kala bo hak mat jongka. Hakani ka jialang ka bala penlong hapo ka hall jong ka office secretariat ka bala penya do Vijay Kumar Mantri commissioner secretary katanat education la wan ban ya simbenta da ki noilam ka Meghalaya SSA School Association MSSASA ki noilam ka all Meghalaya SSA School Teachers Association AMSSASTA na lor kiway. Habakran sikilat patay kuborg uba Aristotle ulaong bana pedeng ki lai hajar henrius pa lai po hajar tali ki SMC ki bala ai ka NOC ki ars pa khandai pu pratali ki deki school SSA ki bala penyat daki NGO daki balang bat ki riushiman kat bala lai hajar lai spa lai pu artali ki deki bepenyat daki snong. Nalor kata ulaong baka tenat puli puti kadang penkre ya ka cabinet memorandum hagabaya day baka jingsim tino ka sorkar ya ki school SSA bad ya ka ni ka rai ansa sim hadien ka dorbar senrai. Kang action plan jong ka government ka bala penkre wai day baka ni ki sao tu di ki agendas ka bangi na kaliang jong ka association ni labu hakmat jong ka sorkar. Ka manong kong ka presentation ki la share hagabaya day bad ka report jongka NOC kaba nakaliang jongka department kala yo opriang nakini ki SSA managed school owned by private ka reports kabangi la yo kalong kidon kumba arspa khandai po pratli kini ki SSA manage private school ki bala ai ya ka willingness jongki ban hand over ya ka management naka SSA syaka government. That is point number 1. Akabadai bat ka agenda number 2 kabadai bat ka jingdawa jongi ka association ban pentrai kam ya ka pay structure nak benta katulog jong kino hika SSA ngiso komen ba nakaliang jong ka diesel kala pentip bakila de penkre hakabaya day bat kani ka benta bat ka pasta menta kalong ba kinpa chapo ka finance department nak benta banyo approval pat hadin kata kin sapa syaka cabinet banyo ya ka jingmenjur hakabaya day ban pentrai kam no da ka pay skill nak benta ki no hikai SSA kabalai ka day kabaya day bat kani ka cabinet memorandum nak benta gitu ki SSA school ki bala ay ka willingness jongki ban handover ya ka management na ka SSA sya ka government tingin sukmen ba nakaliang jong I commissioner and secretary ila bentip ba kila de penkre ya ka ni ka cabinet memorandum batkin sa pha sya ka cabinet hadin jong ka ni ka assembly session kabut hadin jong September kin sa pha sya ka cabinet nak benta ban yo ya ka jingmenjur hakabaya de ban shimtino ya kini ki SSA school ki bala ay ya ka willingness jong ki ban hand over ya ka management na ka SSA sya ka government kamasa kolong hakabay day bat kini ki rationalization of SSA and government school te nakaliang jong commissioner secretary ila pentip ba ki babon hi ki district kila sedang ban pentrai kam ya kani bat ki babon hi kinong hikay ha ki babon ki district kila dep join shakiway pat ki school ki baba ka enrollment ka bon ya ka ba nakaliang jong ki DSEO bat ki SDSEO kila deploy ki ha ki school ki ba bon enrollment na ki school ki ba duna enrollment tinalor kini ngila ekran ro bat ki agenda ha ka ba day bat kini ki ban rationalize kini ki school within the same campus and building kay ka bangi concern kadong ha ka ba day bat ka disperse ne transfer ya ka salary jong kino hikay SSA mo kung ba pitip lada ha ka ju ka campus kidon kini ki deficit school ki ad hoc school bat ki SSA school dementa ka plan jong ka government ka long ban wanra no ye kini ki school hajo kamud kini ki school ki function at the same building tingi ngila raise ka concern jong ni ka bay day bat ka disbursement of salary ni sukmen ba nakaliang jong commissioner secretary ila ayeng assurance ba ka government can continue with the existing system ban pha hi ya katulog jong kinohikay SSA directly to their respective personal account wat lada ya kini ki school on March lang hajo kita kilong ki katto kan ni ki benta ki ba nilayo ban discuss akari ka meeting ba hoy akabay ni berkatu ka benta last week nilayo ban ni kendo yung director jong ka diesel
Di mentah rong ini keren hiya tu benta bana kalian jungki. Nakalian jung Commissioner Secretary ila pentip ba nakalian jung ke department kala extend ya kapor na benta ban register hang tu kamud hadu benai Oktober. Yakini kibna August September Oktober ka tulop ngin yo hikum baju yo kam dei lang ba to ka apps dikin correct shwa ya paro kitu ki error kumbang ila pentip hakini ki kendes ni de hadin bala de ban correct ya paro ki error kan sedang ban trai kam ka to ka maxim. Akabai de bagani ka betang ile kren kumang mentan Tagani ban merge ya ka single account. Ya ketu kan effect yang iki SSA. Whereas with other grant in each school that will be a different agenda. Kai ka bangi concern kalau yang iki SSA teachers. Nakalian Joint Commissioner Secretary ila ai assuran ba kan effect yang ini kan continue hi ban pa ya ketulok jongi kumba kalau menta naka napo ka Samagra Shiksha Abhiyan naka office jong ka Samagra Shiksha Abhiyan direct siya ka account jongo. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bhag pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.